ngidei ban long kum ka shisin bakala ki kam chuan phai pat ngin klet no ei baladap bu ya ka thong shakmat nak banta ki ei babha ya kalawei ka chungi ngin long ru kum ki sentio teng ki sha panchot hau slap henrei ki pediang yo slap ban san bat ban pu itnat la teng ngi sha kran ben ya ki breu henrei ngin pediang ya kita ki jing sha kran ben ban san lengba na ki ngin long krao da ka jing shlo smoba share but subscribe ikan ya channel ka jungi min sai kenu patla chai aku ipat ke video kublai shibo